Menteri Rangba Konrad ke sangma ha ka nyotrik nailar ula syong bishar kam halor ka jingya syaphrang jongka tracing the roots ni ka jingwat benya eki babun ki benta balale rakatanat arts and culture ka batmu banbu jingtho batwat benya ya ka khana pating history ka ktien thliet ka culture ka jinghiar pating bat ka roi ka pal jong ki pai riulum try muluk ka Meghalaya. Ha kani ka jingalang, Menteri Rangba ula penong ya ka jinga keren ke babenya bat ke komiti ke balathong ban yalam nanti ya ka jingwat benya bat bensyong bishari ki lenti na ka benta ban pentrekam ya kani ka program. Kani ka sinjam kan shim ya ka rukam trekam babon jan ka bapenya sok lang ya ka jingwat benya kat kum ke history ka jingat hu khana ya ki pateng ka jing start ki try muluk ka ktien ka thliet ka jingwat benya eki barim ka jing batai ka dustur kat kum ka jing start sayan kan thop ya ka snam ba ki har pateng ban syong bishari khana ki baya David ki jaka tenrai bat ka jing kri jaka jongki jatman riu try muluk ka jela. Ka projek kan bu jing tho ru eki bor trekam nalatan rai ki tamasa ki culture bat ka jing im ka ktien ka thliet ha ba penrong ru hai ki core digital na ka bentai ki pateng bandangwan. Menteri Rangba ulapan pau bakani ka senjam ka dei ka batmu bante ya ka jing sngotu ka paklan bat badan ki sakhi sabun ban penshisha ya ka pateng jong ki jatmen rio try muluk ka jela haba penne pensa ru iki khanatang bat ki riti duster na latan rai. Ki officer kila pentip ba ki jing pen kre mentai kila nangya na du bena rempang kenthop ka jing thong ya kin hun le research bat ka jing thawi ki kin don trekam jong ka project. Kani ka senjam kan kenthop ya ka jinga trelang bat ki jaka puli ba paunam kari bat barri bakin shim ka jingwat benya ban yanu jor shaphang ki history ka ktien thlit bat ka culture kat badang penmi eki kat puli ki tiar hikai bat ki jaka bu jingtip ba benya hai ki core digital.